KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi ki nongrep jong South West Khasiels District kilayam kathang hadin bakilayo i yaki marrep baki bet chutom kilasya penjulor ha ka jingther jong ulap ba ubajur ha kini kindiat sngi bat mentali lay kinong rep kila nangma chusho ya ka jingthang mensiam hadin baki knyang kila bam saya ujentang jong uriau hadam kat hadu bo layap style bat puot no ha ka baidi bakane ki khot jong ka environment cell ka Khasi Students Union Southwest Khasiels District hapo ka jingalam jong chairman usamla plus borlin kharja ren kila lek bani kendu ya ki officer jong katnat karep karyang bat iki bor badai pet jong ka district horticulture officer ka Southwest Khasiels District ban pensngoi ngini jing e jong ginong rep ka district ki balamat ya ka jingdo nong na ka jingwan len shop jong ki bor ka mariang na kleng jing kum kasai kumung lai sngo bat jing uat jing nam jong ki pajba abai di buru phan te lawan mi sha ka po office jong ka DHO ting la yo bani kendo badi mam di badai ban paj nam jong komitai office office badai te ka jing lap ka jugi bak lalong blok kloi ka ba ban yarap na bata ka jing du no jong ini phan te ni nu kusang ni kan pau ka sungu bi di ban ta ni lalong blok kloi ba ka jing kan tu sai sia ya ki norap ba kanang thung norap ngrian ba ki long blok kloi om ba ki islam ya ko submit ki knu ki ta kata ka di jing na kalian juga ke siu Southwest District ni kan pau ke jing sokhia ka der kat bar ka jing penjulor jong ki bor kemariang ka beder kat berki jing tung jong ki norap nila saki na kini ki benai bel adep ya ke jing bang pnyang jong pan mata pedeng yu sai ke jing bang pnyang sedang ban bang pnyang ke hadam tena kalian jongi ni sokhia ni pan pau ke jing sokhia ha beder kat berkat ne berlawan ya kenduk ya ka district agriculture officer jong ka mo jong ka Southwest District nilayo banekran hak der kat bat kane ke benta nilayo banekran hak der kat bat kane ke benta bat nila pensngau si banila peniru i ya kata ka jing bab knyang jong uri hadam hak ni sing bapta bagi ni kerpat ni kentu i ba kincim ya kilat jingarap ni kilat kilti bantau kilat kilti umno bikin lak bat khang le ban pniak ni knyang jingpa ni knyang bala sedang ban bam ye kini ki jingtung jong ki nongrep ha kini ki sini ko mata te na kaliang jong ka jong i madam hneru la klar ban simkhia bara ke juk por ni so ban kerpar ro ki nongrep jong ka dong ka than bro ko ba haba ki don kino jing sakta kum ga jing bam khnyang ki jingtung le kino ki jing sakta ki bor mariang ba ki so ba ban ya trilang bet ki department ki bedai khmi ya kathung katap bedai khmi ya karap karyang bakin pha ka jing tep lekin ai kita ka report kham kloi khnang bana kalian ka office kan pendak lekan le ka ba dan kam ban le te na kalian jungi sesim ni kentu ya bar la kalong kinong rep kentu ya ki tenat bedai pej ba habadon kino ki jing hagarep karyang ini trilang ini ya le kham kloi banwat kilat leti khnang ba kinong rep dan ta jing sakta ha bor to marian nomdu ya ni jing jikkat ki rep nang penen dan kana jing no ya kinong rep bat ya ibre barok jaga bang than